Ka Bhoi district ka balong ka Kiwei ki district ka balapau halor ka jingla ka jongka. Ban say ya bungut ki Myntri rangba ladan nujor, bat Kiwei ki district ki bahapo ka ri khasi jaintia, hagipor ki baladem. Bat ru ka ba judo ya ka jingdon ki Myntri Sorkar haka Sorkar jela. Hynrei menta ka kenti. Wat hadin kumba laingut kinong mikmat kila job na kibadon haka liang sensyar. Hynrei weiru Shim ladon kerteng haka Thup kerteng jong ka kunhun Sorkar MDA-2 kabala lam khman da ka NPP. Kumba kalong haka ne ka Sorkar MDA-2 na Kiwei ki district kila yo bha banlong ki Myntri katba na Bhoi district dan AA. Kumban supentip ya ka jing pentian smai ya ki khat arngut ki Myntri Sorkar thamai la penlong hne ka sngi ka nyo tarik ulober hajar paulai haraj bhawan shlong daulat ka jela upagu Chauhan layu i ka jing don rengkat Myntri rangba do kari Narendra Modi lambat Myntri ka Sorkar pedeng Amit Shah kalayat beng.